Kipat bah konstituensi Bapher Riboy District Paduk kinong mi khmat khayeng darbar thau an ka jella manta ka sngi kla mi na layeng mantap ya khvu jongki na benta benjit di kinong mi khmat khayeng darbar thau an ha parliament na kaliang unong tho khubor ula yo ru banyak kan bak atu ka nengot kiriu teman kinong mi khmat bar kumjuru ki barang thap vote ningkang man pensngo ya ka jing angnur maka jing sngo jongki hadim bak adap ban thap ya la ki jongki vote. Kemudian kau ngai ngoi ubli, ngai lat ngai sini, makan yang ngai ka khidmat ngai sini. Hoit kunga kumui nong senong jangan ngai jela. Asngo kumbang dap dag jingkramen mangayo kumui benjit yakinong mikmat. Abang i ke jela ke jungi kedap dag garam sudah. Bat kedap dag jing bamsap sudah. Andai kumtang layo benjit yakinong mikmat asngo dap dag jingkramen. Hoit habaning kong asngo ngam sngo thu sngo thau yo engenjit. Andrei habau bleu lap lat dengan kelenti ngalawat ke jingtip yana nganjit dengan ngodap ke jingkramen kita ke jing angnut ke jonga ke wei gede kaktin katlit bala daga im kaktin ke jai bendru ke im kabaar kalong ya ka trai melu trai jaka subu lada ngi kum ki khasi ladang im don ya ke jaka hang ne khasi desano ngin pet dabang ke trai jongi ke denang ne ya lada ngidon ya ke trai melu jaka nismutu bangidang im kata jaka ngadap da kajing so kemen bangalayo ban vote rasni ban kane kade kasien baningkong bangalayo ban vote haka election but nga khmi lintiru ba kino gi MP ki ba job how news nam kinyalam sha kajing bha but haka roi kapar jonga jela meghalaya bangan ong gumno ngam tep re ngam nang ban batai na mar rei kasien baningkong jonga te ngakwa bet tang ban support tang hau pra bi la biang hau pra tang kata ngakwa namar ngayu i leng bau pra kai i ka kala ka perthai ka long ka baro kari meghalaya ro ka kala te la i kumbaka khi te ngaru ka kwai ka jingkala namar hadien la shar sisi kala we jongi la we ki khon ro ngakwa bakin long bet babha kan ngam nang ra ban kran islam tang kata hi ngakwa ban kran Leisure ni Pibaro, Kiperlok, Kinong Krishan, Jom National People's Party, kum ke MDC na National People's Party ngelawan ban tebi ke vote kalong shisha ka ik koridor bat ni ngit scam kum kinong shong tu ni shim kia in git kia na kamitani ka kam ka babha bat ni ngit scam ka kenti ka bementa kum ni yo i tailong kemi na ka party ka bani ni don inong sandur kumuri orang ba yang benyale idu kan thai ba ni ngait scam ba madam anprin in poish ka thong jong ka jing job klam artatien na ka jingra ko jong blay ka jiksen ay jong blay ba ni ngait scam ki pat ba hiru kinai ka khti ka mon ka khti ka diam na ka bentai Dr. Anprin Lingdo kubishibu kelong bet man ka sansnem te kade ka kamram ka jongi kumki pa nyok song snong ki bala don ye kata ka benta bangin lej ban jet economic mat tenga penpa bagne ko por ya ka jing sokmen bangala da pendep ya ka kamram ka jonga ban jet ya economic mat ban lej ban mikmat yang istesa Delhi te nakliang jonga kumu emily nasuba ngan ketbok kedweng ya MP iban sa job nakane ka one long parliamentary constituency but ngaburu ya ka jingkarpat ba kathong ka ba hakmat ka ba ki MP kinlej ban mikmat yang stage Delhi kalong nak banta ban kentiu ya ka roi ka pat nang ta banyasaj ya ki jinge jong ki pat ba kepada jongka jela ke jongi kata ketika thong ke bah matam but ngapan pauru ya ka jing songu baka soburam mi ke pajba jongka konsensi borokuai
kibala yami ban lej ban tap ya ke vote ke jongki bat ngakar patu ba itu kibadang don halayeng bakin yami ban nalayem kin lej ban tap ban pendep ya ke karmam ke jongki nang ba nginyo ban pen scam ya kataka rai kaba ngikum kipat ba ngidon na kementra bangin pa i MP Shatisha Delhi. Nga hadin ba tabut kum inong tabut benikong yang ke MP nga da kajing sukman bat nga kerman da kimdan kinong mikmat kiban ban rakyat karoi kapat na minta kari bat ka jelas Penyak ya kikam kam kloy kin ai ban ya kikam ban long yarap bikini kiba dan kam gi bun ki kena menta kibala pas degree ki meyok kamre ki bun ki baya shong tui telong kenang-kenang ikwa ki neki sarkar ki balong yarap nakini ki na benta ki nong nong pule baladep ki meyok rete long pen yarap ki neki ro ban yok kam long at least kin yok ban ya yok lang ki kam barit ro dan bai thu dan bangami thu bare ro ชวนเทคบุญเบงกันต่างบากว่างานคำกลาคำหาสุสุนาดินนะจักมัดทางกมตา Iki kita jingkelak. ลองกระตากจิงกว่าฮะบาเป็นสงับกินนะเอกิบาริกิบาริอะที่กะเอกะบากะเอกะบากว่ากะบาปันลองลองกะตะนี่กะตายแต่ไม่เยอะมาก Mentaro kam ha api anti tenin pat dayo residen tangkat nasional penrei kadu api MP temu nikwa uba start uba sempang uba la bandai hakino kuno bijingelang uba peli ka parang bukunta tina ikini MLA kami ada ya persambat ke Assam te Assam haka met ka ya buka drong ka but ka star ko ba mo petno bala rim wala sa kano ba katu ka jing ayu ka Assam haki kaput umi tang sisen ado menta ibru ke ba salak ke banang nama karo hikai ki konna do dang ret baun start ban nyau pisah ban sani tang suspa kan nyau pisah kena kena ke bakat tu menang re lo khar pat Siapa ni tu ketipi? Ni pula ada buat pe. Nong senong jong gari India bro kawi. Kani ketika lat kabangin yo ban pen i ya jing sngo ke jongi da ka bangi jet ya ki nong mi khmat ke jongi ha ka bai dei bat ki member of parliament hang thi apo ka dor barba apo parliament ka ba kentup ya ki sanspa sa phulai ngot ki member of parliament manda ka sngi kum u wei na ki nong mi khmat jong ka jela Meghalaya ba kum bagi tip ba election commission kala penbet ba jing tebut apo ka
one long parliamentary seat kade mendaga sengi ka khat khandai tarik jong April jong ane kesnem arajar arpusau ba nagaliang jonga hi simet bat ke ying kesem ila pendep ya gejing tebut mendaga sengi haga ba kane kade kedak ka ba ngila yo ban tep ya kebut haga ne ka sengi penjit ya kinong mi khamat kiba ngingin pha sha ka dor barba a parliament kum u MLA jongka themri boy nang ne na nong po nga sungo ba ban kentu ya ki nong song snong ru ba ngin ya mi pai ba na ka menta bangin tap ya la ga jong buat banjit ya gi nong mi khmat ki jong nga so ban kentu ya ki long ying ki long sem ki long kemi ki long kpa ki khun sam la ki bala khat phras nem cheneng makin ya mi pai ba amli ban konsep ya ga buat marka ki don ki para nong song snong gi jong ki ba snojai tu ban lai thebut haka election la ga dek MP lene ka MLA lene ka MDC khamtam ha ka MP election ngi bagi pai ba khamduna ki bayawan ban yami dan ring ha pan penrung kan dik persuthu ya ki pai ba ba kalong ka ba kongsan hadu kata-kata ba ngin thep ya la ga jong ka but bangin jit ya ki nong mi khmat ki jongi bat kimat ki ba kongsan hi ha bangi kren sapang ka parliament ha bangi kren ya ka dor barba parliament ki issue ha bangi jit ya ki MLA lane ki MDC kaya pair habang ijit ya ki nong mi khmat sha parliament phi kum ki mat ki badang sateng jong ajala ga jongi ban ya sat ha parliament na banta ban penrung ya kitin khasi ha ka kernit ka phra ka bede bad ki issue ban yo ya ka inner line permit lane ka ILP na ka sarkar pedeng bakan ai ka sarkar jalla bat ga bakongsan ki issue gi bede bat kene ka jing ya lenti jongi kung ki pajba ka de ka jing kerdu kam kerdu jam ka unemployment komno bangin wanra ya kijing penmang pisa lane ki investment sha ka jela ka jungi ki member of parliament ki bangin jit ngi ha banda perkhat ba bayano ngin pha ki bala ban ya site hang thie po dor ba parliament ki bala ban ya khun ban wara aru ya ka jing mentoy ki scheme ki project ki investment lane kijing penmang pisa khnang ba kenika lat yo kam yo jam kandon na ka banta jongki kun samla ibe ki jongi ki babun ki ba ha kenika juk ka jongi ka banta ki don ha pedeng ka jing leng a bat kamta te ni gidan shibun ki kun samla ki kimi ki paru kum juk ki ba yai pos niu na ka pos ba kumno bagi kun ni jongi ki yo kam yo jam mde e tangga kam sarkar ka nungut e ngla ban ai dan re kini ki private player ngi khot ki investment ki company haba ki wan hapo ga jela ga jungi kini yo kam yo jam hi ki kun samla ki jungi ni gi dak kisin gi babun ha ga jing la jong ka sarkar jela ha ga jing la jong ki MP ban ya keren ban ya sat ki mungkin dan chibun gi lat ki lenti ban wara ya gi bakum kini bat ki di issue ki ba kongsan kade bat ki national highways kabade bat ki medical college kabade bat ki university state university kabaginan kam bat ki jun kam ki babun ki bangi ki dang dan kaba kongsan kalong ba uno la ne kano ki ba ngin jit ha kane ka por bangin pha ang te dor ba parliament kita ki dikatuk ane tli ki mat ki ba khmat ki ba ken hap pen sat pen kun ngamut ban ong ba kin la ban le season le ya baro ten re kala de ka por ka ba kum ki pajba ngi ha ban perkhat ba bangin jit ya kinong mi khmat ki bala ban contribute ki badon ga jinge de ka ba jan ru bat ka sarkar pedeng bat kamta ter kita gidigir kom perkhat ki bangi habdon na kamta ga jing mentoy jong upat ba jong ka jella jong dag ba klet ya ga jing skoniam dag ba klet ya ga jing sko bahing dag ba klet ya ga jing de parlok mana githap la dangin pensionong rim ha gini tagamot bakan numpoi sno dengin pej ya ka banlong kelum lang nagam ta banjit ya ki nong mi khmat ki jong kita gidi ki mat ki so ban ya share bat